Ni de Bangkok sarong ya gading phna jong utrai jong yu Jesus Christ ha kabadon kajing pen kajing bat kajing mi pa jong i leng ba jong ka la pen lai ba la pen lai lo yang i ha ka kerteng uk pa badu khun badu men sim ba khun kajing ai utrai jong yu Jesus Christ kajing i kajong ublay Lem bekerja selok jong men sim bakoi kindon rengkat bat pi baro rengkat bat piru kabaning kong yang aingu ya ublay na kabenta kani kasngi kabalang katolik asatlak kapertai karakhe kani kasngi buram jong kading phna kajing kentiu buram ya kading phna bakoi bat kajing job ya kapertai Nyai ngồi ở ublay, belai ini kejeng koi kejeng kia, rasu masuk kia ringi. Kam tam e bangiwan kani kajaka hang ni, baladon keding pena hang te hajrong lum, longkum ulum kalbari, repalat kani kejeng he uni ulum kejeng kenjang palat ulum kalbari, tinggi dapat kejeng keman, bangiyo banterwa kani kasni. Ai ngồi ở ublay nak beta kejeng koi kejeng kia, kejeng i kejeng sepun kejong ublay, bangi poi kani kajaka. Ai kajing kuplay kerpang ibralio ibalong i director jong kami sekal ro sangtai bari pelakon yang ibaro ban yadon lang limba kajing penyai kejong kajing penbek jong i kajing ke program bangi boy kani kajaka ai kuplay ifara paskang ibala pelai por bandron bangi kanung ni sngau kemen kani ka sngi ai kuplay pi iway ki member jong kami sekal ros nadu i bapu Edward Ibalong Sherman, pada pi bar koi, nadu i madam, pada pi ibalong ki member biya don lang, haga dia kapos dengan ai kulai pi iway, manum lat ban jiar keting pi iway, dengan ai kajing kulai, kani kajing ai kajing ublay, ke bangyo ban sementa haga dia kemas bakoi. Tesho bang sedang kani kemas, in pai sho ublay, ban pan ya kajing map kajing isnai kajing u nak benta ki light ki let ki tam ki duna ki jangi, kena bangin long ki babit benta kasni. Bat kunjuru minta kasni kumangal ong epi basdang kabalang katolik asatlak kapertai karakhe kani kasni kabakrau kasni kajing buram ya kading phna habangi pusangi berkat habade kading phna habangi pek yala deru ublay latau kum kading phna yangi yangi piar baru atlik kiti ngilong kading phna bat deling ba kading phna bala penlong yang ir gikhun jong ublay gikhun binong vision hakasngi kabangiyo e kabaptisma kabaningkong uling do ule akasalang mat jongi ya kading phna bat ngi i ha ki ying mani ki jongi bat ha ki ying mani ki nong kendong lani ha ki ying runiam ngi i kading phna basaibu ya kading phna bat kani kading phna hadang ilaya baru sabu kading phna mo asasi ya kading phna te kumta hi kani kading phna na basdang ade kading phna ha ka bakut ro ya kata kading phna ka ba labu yangi te abangi pusangi perkhat kumangi osngawi ketika gospel ka bala pulimenta ifada pascal bat pin puli ka jing puli ka ba dei menta kasngi menesdan miladan kamas kita kitab Exodus ba kumno ki khun Israel kila khnyom ya ublay kat ba Moses udang wanyalam yaki nari Egypt halinti kila khnyom ya ublay pat ki ong ba ha Egypt wala dang ilong kimrau ngiyo banbam kaja ngiyo kado hangni pat ngibam ni mana ubam sok khau ngilangnya banbam bat kumta kila khnyom ya ublay pada ublay wi kata kajing khnyom kajong ke ublay ulapha dak tak hipseng klau balapu yang tak kun Israel kibon kilaya thia ayam namal kajing khnyom kajong ke ya ublay bat abaki baki bon ke bala syapo kumta kila lek sya Moses bat kong Moses ong dua ya ublay ngila khnyom ya ublay ba ublay unweng no ya kini hipseng ba kipu yangi ya kumta ublay Moses ula dua ya ublay ban ublay ula ong ya Moses ban shna
ya uta upseng renong bahe badwa sna kata kadur ding pna badwa ya u bad la hukum ya kitu ki pai ba ki basyapu malu malale se ki badang im te ki pek ya kanega ya uta upseng renong ongkin sayo biang ya kata kejengkoi kejengkia te kanega lupa kata kadak kasien ke ba ublei ulapin i lupa ba kansawan kata kading pna ka ba kham janai ka ba kham pura namala hakato kading pna ka baningkong ki khun Israel ki yo jengkoi jengkia hakamet mo haka physical body ka ba kila syapu yo uta upseng ki yo ya kata kejengkoi kejengkia handai kane kading pna ka ba la sa na pna yu Jesu kejengkoi ka baningkong kadai haka jeng imensim kamdei hakamet dong yo jengkoi jengkia hadai ka baningkong ke jengkoi hakamensim ta kadau kitu ki bapek ki kading pna kiyo ya kata ka jingmam ke jing isen ke jong ublai dena kata kadau na ka benta jongi kading pna kumbang Paulus kamdei kata ma ka kamdei ke jing pikta sam hadai kading pna kadai kata ka jing kerku ke jing ke jong ublai te kanung is ngau kamen handai ting teng pat ha kajing im ka jongi ting teng langi pek lese ki para bangi ki jongi bakim sautu ya kata kado lani kajing mut jong kading pna ting teng ki le dak ding pna rukim dale bha ma ni na kata kadau ting teng ki ong ba kini ki roman ki kawe skan soban bamja namar ba ngim dale bha lese don kato kani ha kajing kerki kim le bha handai ya kading pna ngi dai ban le bha namar balai namar bakading pna kadai kadak kejing suspa kading pna kadai kadak kejing penim na kabenta jongi fi dina kata kadau idai ban le bha ban habang ile kadak kading pna ngi kerku yala de da trinity bakhoi mo ngi se kerku yala de da ukpa ukon baru mensim bakhoi fi man lakas ngi shaban trei ban kita ngi duai shaban tia ngi duai ngi le kadak kading pna Syaban ki men step ajing tia nilai agadak kading pna ngi kerku ila de da trinity bakhoi mo da ukpa ukon da bensim bakhoi dan kan no ki sngo komen ma de kata hade tangi pek ting teng dan kato kan ni bakim sau tho le se kata kado jong kading pna i ting teng dan ki khna ki deng ya ka ding pna hak mod ashkor mo ting teng ki klem da burom sio ya kata kading pna ki kadon kam ka kam kaban ban pen sau tho ya kading pna bangi dei ban buram dei bangi mane ya katu kading andre kajing le riu blai mo kata kajing buram kajing respect ya kata kading pna kabalasa na pna yu Jesu de ha kajing im kajongi idei ban ba ya kading pna mau Jesu ong ladapi bud ya ngaba ya kading pna mo kading pna te kading pna ka kadon kata kading pna jong ka problem kajing ka bangya kendo pi kata kadai kading pna ka bakhya ba pi kadai kading pna ka bakhya ba ting ting ha kajing imbriu jongi ngile sting ha kalik dia sang kajing duai don ki problem kajing ki bangya kendo kata kadai kading pna ka bangi ba malakasni mong iba ya kadai kading pna te kani kading pna ka ba ujusu ayangi katkum capacity katkum kajingla kajongi mong idon kijing ki problem ke bekendo kini kita kading kata ke kading pna ka basisya ka bangiba la bangibo di ujusu ting ting isya kren beng ma hab ya isya ma ting ting kibru ki isi ma ting ting ki hab ya isya kata kadai kading pna ka bangi habba pi te ujusu ula pen ya kata kading pna ka ba uba kamdei ka basuk abayala de udang syasdin halor gading pna kajing pang ka bashar khai re uduai wang kopa to map yaki ne bakim tip ya ke ka bakile uklet ya kata kajing pang ma physical kata kajing pang mat ka jong u re kata kajing pang mensim ka jong u hang tu re uduai pen ban kata kadai ka wi gading pna ka ba mangiru ha kajing im ka jong ngi kendo ki problem ki babun kijing ki babun ada ingim kuslai uji suang wan syanga pi ki bacitam bat ki bakhya jingkit ngangan pen jathai kita kentien ke uji suang dan manu bala bankit ya kata ka pop ka sang ka jongi ka lai ka let ka duna ka jongi tang uji su bala ban map bala ya phalor ka ding phna
Di nak ni kadau upa ulo sa kachiti jang u chiki Kristana Ephesus kalenong kabaan kadukhat khan riu ong khnang ban pen Yesuk yang ni bat baro ar bat ublei hakawei kamet da kading phna jang u kabla penyap ya kajing Yesun la penduk no ya kajing Yesun da kading phna jang Yesus ada mangingi long ki Kristan ki basisya in penduk no ya kajing Yesun in penduk no kajing ya kan at da kading phna Yesus da kading phna Yesus ngalap iwi jing puli kendia Jepang udam ni sabio kapor udam ni sabio udang red ma ladan arkan hun ki kena ke bayasyo tu udam ni sabio lek kumno umla ban penya klan re ura da kading phna hapdeng bagi ta ki kena ke i ta kading phna ma ki akan ran no kading phna kading kadak kading penyasup kading jing penyasup iyo idea kumno ini kena bedang red ma ira da kading phna hapdeng iyeng Andai la penyasup no. Tika di siya wang Paulus, siti jong u wang bala penyasup yang i da kading phna. Tenang ta ni pulia susu ye kani ka siti ka jong Paulus si Kristana Kolose kalenong ka baning kong ka khot arpeu wang ban penwan biang ye ki ai baro da ukhon jong u shaladehi ya ka ba ka perthei bat ka beneng mo kaban pen Yesuk da kasnam kabala play halor kading phna da kata kasnam kabala play halor kading phna banon ra ya ka perthei banon ra biang kajing Yesuk banon ra biang kajing map kajong ublei ade kata di da kata kada nak benta jung ki Katolik ka nung kemen mo bangi don kani ka singi buram pum kani ka singi buram kading phna ba ka pen ken mau yengi lesi ka tu kajing ja ka ba ar hajar sinam kabu Yesu ulayam halor gading phna ulayam na kabenta jongi bat kawai kabenta kaba penken mau yang iru bala map ki pop ki jongi da kata kasnam kabu ula play halor gading phna di tunginang duai hakani kamas bukhoi hakani kasni borom jong gading phna ba mangiru ngin ba yala gading phna ngin bodi ujisu ong nada pilong kisenran jonga ba ya gading phna bud na din jonga mo tingi bud ngi ba ya kani gading phna kabang yakin do ki problem ki jing ngi a IT o Jesu mo haki ying ki sam ki jongi haka paris ka jongi haki school ki jongi mo ibun ki ding phna ki bangi haba man kasni te ingin ba yang ni kading phna rengkat u Jesu dala ka jong ka bon gi namla ya ka re da ka rengkat u Jesu ngi yai rengkat badu ngin sa job ko bu Jesu ula job uksoi ula syarem ha u Jesu ha kading phna dina kata kada uksoi ong kumno ya u Jesu ada melong ukun ublei tawan hian na gading phna namar umkwa ya gading phna te ujisu klawan hian na gading phna mo dina kata kadau uksoi ula syarem ha ujisu ula job ya uksoi da gading phna te mangirungi job ya ka bo jong ka jingdum ka bo jong ka pop da kan gading phna ka bangi bo di ujisu ka bangi kendu ki jing ki problem kata gading phna ka bangi terwa ya ujisu bat kan ikan pen klan ya kijing im Kristan ka jongi bat kan ya rab yang iru bat pen kre ya la ka jong ka jing im man kasngi adu bangi kendu badu ha ka wei kasngi en ya ro Jesus Christ